to hagani gisngi ngadoni gabana ingo pat yo try. Namarkani ke por kebangan keren sepang kektin ke jong play. Kadai kebakodor haduk kata-kata hagajing syam jonga. Hagijing tho kibau absu Paul ulat ho agi siti ki jong. Te ho nganum keren lut ya gani ki siti kebangan sepuli. Rengan puli fi tang na kawai galenong. Jong gani ki siti ki jong Paul se ki Filipi. Kalanang ko besau nadu udkhat ke beningkong hadu udkhat ke ba arpulai. But let's sing ala banong ba nganum puli lut iru ika namarkan simpor. Rengan keren sepang ki nyau teli ki nongrim ki bakodor. Nakani ki siti ke jong Paul se ki Filipi kalanang ko besau. Kidan nyau teli ki nongrim ki bakodor palat. Ki bangakwa ngani bentabat fi hagani ga voice message. Hot nganam lakban keren lut barqat nyau teli haga sisen keren. Ngalakban peteng biang ngani ru what haga next issue. Te mentaga sngi ngini puli ya ka siti segi Filipil nanggo besau gudkhat go besau. Kani ke siti kedai ke bawah supal udan apa ke yeng bendi baru tho ini ke siti. Upara ya kani ke siti ha kibriu ki jong blay ha Timothy. Banet ra ya kani ke siti banet ai kani ke siti si kibriu jong blay. Kibadanang ni Filipi. But lada pipuli gani balai udah tho gani na jail. Lebih sengot tho gani ga nongrim kan pen sengot nat bahaya fi ba pin sengot tho gani ga siti. Nama lada pitip yo nong tho bat pitip ru ia kapor betho bat ia ga jaka la ni ga jinglong ka bau sya aga tu kapor. Piingan si puli kendiat naka lenang ko besau naka dekat ke beningkong kendiat togi ni puli. Namar kata ko para banget be jonga bat yaki balakan mau hir-hir. Ke jingkeman bat ke pansingat jonga kumta tu yang skam mau try ko hep be it. Fi ne puli yegani ke siti wap so pol tho yegani aga por ke budana pedeng ke jaka yaladi ke ba eba. Udana ke jaka ke ba labanong no ke bamlong hiru bani keren. Namar udana pedeng ke jingsha ele namar bau syukri uplay. Penmanu patho ini ke siti da ke bau ongkum ne ke dekat besau. Tu pinya kemen no how try halak sngi tinga ong pat tu ye kemen. Ikani ke jing tho ka bau upha ada ke siti ke dai bau kwa ye ki banget apa ka balang na Filipi ye ki banget ke lang u ong kani ke tien ke beningkong ngakwa ba pinya kemen no how try halak sngi. But such is in wong biang na ong pat ye pi tu ye kemen. Pita balai tho ye gane. Nda habau brio udah naga jaka jonga jing yelade. Nda udah naga jaka jonga bendi. Usngau tho baka jing kemen ka jong try lada ka du no naga jing im jongo. Unum la shubaniang. Unum la ban syukri yo play. Hendrai usyam bawat lada udah na pedeng jing syak kordit usya aki kinjeri. Penban udan ke jing kemen ke bakraw ke jing im jau. Bat ke de jing kemen ke bapela yu ba un yang haga jaka ke be. Kumau ne heme ke jing kemen jau try ke long ke boring. Bat usapa da ke siti ban ong ye ki banget haga ni ke balang.
bakitay bandan ke jingkemen na ong nga ong pat tu kemen kamut kumni ngan ong ifi kamut da leiru da kanugunu ka lentiru wat jusha bagi jingkemen ke jong try kandu no na jing im jawi kataga dai ka kanong rim ka bandingkong ka bangakwa ngan hikaya fi gani gisngi wat la filajios ngau gani wat la da kipriu bobon ke la jukran rengan pen kan mau biang ni fi ginyau tu ligi nong rim nang ni bat ngindi ya pej bahar gini nong rim baga nong rim shakri play hi kadai hadin ba pila shakri utrai pila don you disgrace pila yo iga jingpenem pila sngot ho yo mensi mo khoi la se don pring job pila pediang mensi mo khoi pi kwa ban yo ga jing im man shakri u play ga job pi haban sngot ho iga ne ga ga nong rim baga ta dai ba pi dei bandan ga jingkemen ka jong utrai kani ga dei ga jingkemen ka ba jorong tam fi ikidan ki brio kiba shakri yo play kiba pelet jingmot palat ki jing huslai kiba pelet jingmot palat ki jing mo ki jing kiba pelet jingmot palat kita ki jing mo kita ki jing do jingkermen ki bamlang ki bam sngel tenat ka bamot ka bakran bet baladangi shakri yo play kamat ngin sidan bet ka jing sngel si bro si sngi ngin si kendo jing bet malang sngi ngin si kendo iga jing dok ngin si kendo iga jing jenjar bat bagata ka jing sngel si ka de ka jing long ru play ngayo iba katakan penpoi penmane ki brio siga jing sharam aga jing ngim lalen nabi shakri yo play bidan jing da ta daw so ang piu pol tho iga ne ko budan le de po ga jaka ga ba usngo tho ba pleng ga jaka ga ba ga don kam ga jing kemen ga don't try but ngan ong ifi gi besngap yang ga ne ga par ba ga ni ga jing kran ga de ga ba don kam ba pin sngo tho ba la ta long kumlu ru nga kwa mangan ong ifi nai du ye ga jing kemen ga don't try ka jingkemen ka jong blay ngan keren nang ne ba pindup yo men se men da ka jingkemen jong try hadien ba pila shem yo Jesus Christ kam dan ha ki tiar kitar kam dan ha ka ngan ongum ne kam dan ha ki saudong jong ka jing im jong fi ka jingkemen ka jong try kam dan ru wat ha ki brio kam dan ha ka jing seng kam dan chenu ka jingkemen jong try ka dan how Jesus Christ ubadana po jong fi ka bomot ba ka jingkemen ka jong try ka dan po jong fi kani ka jingkemen nga shem mga ba kadai ka atiar ka bakhlanya do ka ta ban be e ka po jing dom na ka jingem fi nga lap yi ni gawai ba na pi shakri yo play pi hab an tip ka ba dona po jong fi ka ba ning kong ka ba nga kwang an pin fi ka dai ka jingkemen kani ka jingkemen pi ka dai ka dona po jingi fi na puli ni shiti ka ongom ne to pin ye kemen no how try la sngi bat nga ong pat to ye kemen fi ka ni ka shiti ba nga repeat bun si ni ne na mga kwa ba na pin shai na ma ba ka jingkemen ka dona po jingi ngim day ban up you gonna jingkemen bakan pen kemen ngi nganget pisai to gaktin wali up you ga jingkemen bakan pen kemen if don gi bruki kwa ban kemen gi di kiat bakan pen kemen niki don gi badi de drugs bakin yo jingkemen don gi bale diki kam auria kam thala bandon jingkemen don gi bale diki lenti gi bobon do pisar nga ban yo jingkemen fi ka ni ga bo apostol paul kuran ni ga ye per na mag jingkemen ko jo jisu ka dana po jongi marba ka dana po jongi nginum up ba on pen kemen ngi nga kwa ba pintip ba ka don pentray kam ga jingkemen ga dana po jo pi pentray kam gumno ka jingkemen ka jo try ka de ga jingjiet jo pi if you are ega ten kan pensok fi ka jingkemen ka jo try ka de ga jingjiet ka de ga choice ka de ga jingjiet kamot pidan ka mandan ga jinget pidan ka man sngo tho ban long positive ban nget you play bo don bat pi ba ga jingkemen ga don bat pin da kawan tu ga jing sngo thain kawan tu ga jing sngo ngia kawan tu ga jibum sngo la ban duai sngo la ban ruai sngo la ban shakri sngo la ban ya chkhman shut sngo khia ba ka ga man sim ga jing mo per kha sngo wit nga kwa nga nang fi teng teng pi up ban yo jingkemen mio nang jinjar man nga kwa pi yang ja chitip ba ga jingkemen ga don po jo pi bat dang ban le kemen khmat jo play da ba ruai da ba ro da ba duai de ka ba ai
pinyo do balik ci sen pinyo I de pile kumta ka jinkamen ka kersoy na po kamwan na bar nga kwa pinyo yo ba yata kitin ka jinkamen ka kersoy na po na mar ka jinkamen jo utrai ka na po jong fi ka jinkamen ka mo na bar ka wan na po au yang jaj hapor ba pidar penga jing au yang jaj ra lagi kiti tem ka jing tem la da pim nang tem gitar pim nang man tem keyboard pim nang shitem daga tip daga jing ruai ki ba fi snot nat ban mani ki jing ruai ki ba pran bro me play ki ro play yang jaj ruai mani try tang spleng si minute de bile am ta pinyo I sa si sen pat kan wan ka bor fi no fresh kan wan biang ka jinkamen nama ba lagi jinkamen ka jo try kadana po jong fi kamdan shabar ngayo I gane aga jing imla jong malaga por ngayo le ban pentri kam gane ngayo I ga tri kam balay wong ne to pini kemen how try bat nga ong pat to kemen balay wong kumta balay wong malaga sngi kadan kam ngi malaga sngi jing kemen malaga sngi de jing le kawan malaga sngi jing e kawan but malaga sngi de ban job de ngi de ban job de jing kemen ga de ga bor ga jing im jing nga kwa malaga sngi bangan pen I fi ga nong rim ga ban kong ga de ba fi de pin dan jing kemen na ba fi roi dan jing kemen na bi shakri you play dan jing kemen na ba fi bam dan jing kemen na ba fi di dan jing kemen wat hap deng jong ka jaka ka ba sngi fi de pin dan jing kemen na ma ga jing kemen ga be lut bar khat ga jing im jawi Kibrio ga ba shakri play baro hi ki dan jing kemen wat ujisu bu sha ga ding na bible kong mau shiti ba nung shiti shigi ka jong ki hebrew gal nang ba khat ar bi puli ga khat ba ar da ga ba khami show jisu unong pelong ba unong penjanai ye ga jinge chini ubana mar ka jinkman bi yos ngo ga tawang ubana mar ka jinkman ni ga bala bo akmat jong uda sha e ga ding fna uda iben ye ga jingle ran baru shong shig ti ga man ga khat ka jong play Wajuklat bau Jisu de bukamen. Waju iu Jisu de busngo sing nganda pule fina ga Bible. Ka shiti ka jongi Hebrew gal nang ba ningkong. Ka keren na ga khat ka ba pra ka ongum ni. En rei shapang utau khon ka mot shpang Jesus Christ. Ka khat jome ablay ka long shigi bam jukut ba gi bam jukut. Uding sinshar ke hima jome ulong uding sinshar ke jingle hok. Mela iet ye ka hok but mela isi ye ka bam hok. But namar gata ublay jomeken ula pensle eme de jinkemen de ka umpniang de jinkemen tam ye ki paralog jome wali klet uji sude ubadan ge jinkemen ga batam wong ge jinkemen jonga nga ai fi am ma ga pertai ga ai nga keren ni ki eki namar ba pinio ge jinkemen nga kamu uji sudan jinkemen da fim dan jinkemen la digum no bina jinkemen ki wei dan gi bakriyo ki briyo bala islaq ki briyo la digam dan jinkemen ki kwa ban ay jinkemen pat ki way kum no taray la da pim dan ay la devin ay ki way taray pim dan pisaro istinka fili kiran bali briyo pin ay pisa hagan ur kom kalong fake kalong ke balong fake kabalong kaba long kuma shule arsap kata fidi finan jinkemen da fidan jinkemen bilaban pen wan ra ga jinkemen shigi way Padahal kita daw nga karen fi bag nong rim shakri blay ga banung kong ya kaday ka jinkaman nganom shong lamang ni na mga dan nyotli but ngan karen kat mga la pendep akan ni life home ni kabaar kabawang ni tangan puli biang na kalnong basaw Filipi dekat basaw basan wang ni tu pini kemen na how try lagi sngi tengok ang patu ye kemen daladep wang kom ni ai baka jing yaisha jong pi kan pawa gibriu baro utrai ulajan ai baka jing yaisha jong pi kan pawa gibriu baro ngakwa nganong fi kan nong rim ko baar haga jing dei bat ka jing shakri play kadai ka jing yaisha Kajing Yaisha kadai ngala ban ong hadien mangala shakri yo blay menta daki posnem ngala ban ong bakajing Yaisha kadai kan nongrim
kadai ngan ongkum no kadai ka basic, kadai ka nongrim, kadai ka air ka ei ka ba krau palat, ka bangi day ban sngut ho aga jing em jingi. Yaki ei baro aga jing em jingi. Lada pimdan jing yaisha. Kan spoilut baro, kan kutlut baro, kan poisha ka babakla. Finyo i mdan eiru ka ban poisha no jonoru. Lada pimdan ka jing yaisha. Ka jing yaisha kadai uso jong mensim. Ka jing yaisha vi kadai ka jing ai no play. Ka ba aga jing syam jonga. Ki beriu lelei, ki bersyakri play, kham syakmat, ki balong ki nong elam. Ki bahap bandan shibun ki jingkit kali aga jingim. Ki don kam palat iya kani aga jingim jangki. Pila pindan jing pensle, pila pindan gebor, pila pindan ke jing ai. Pila pinlong ki beriu ki balak banle shibun ki eke indal na pimdan ke jing yaisha. La banong no pimpat day ban syakri ba. La banong no pimpat day hiru ubriu balasan. Aga jing yai lenti baru play. Namar ke jing yaisha. Kadai ke jing aino play. Kaba la ban peniang ni pi bat kaba la ru ban yarap ya ke jing syakri play berok away. Teng ndah haba pila bunkam. Don kepor ndah haba kala jur palat ke jingkit. Bat ndah haba pila bunkam palat haki iki. Pisay lap baka jing bom la sya kayo jaka. Pi bitar kloy, pi tut shen kloy. Pi msngot nat man penuit. Pi yo iki ki brio ki bahap ban involved bat ki brio shibun ki keren korba. Tapi pet yaki doktor yaki nurse teng ki bepeli ki keren korba yaki brio. Mama ong baro nre don ki balong kumta ki bateng ki le apa ki hospital ki sngot amro. Baki don ki brio ki bakeren ki ketin ki korba. Don ru ki mau the village apa gini ki banking service the yang lain tu the keren ni tu ki betraying tu ki bepli ki pledging bot ki tu ke kam ke jam teng pitlian the keren ki keren de ketin ke bekor teng ki pen slam ru ifi pi poy ke jeka ke bak don jing bom ya sha na pedeng jong tayu betray bar uniu ba. But pinyo i ke jing bom ya sha ka pen khai ki jing ni a ki mi ki jing dom ki mi ki jing bitar kapen thot lut ke jing long jing embrok away. Namar pale ngani thui pi lada pi weng no ya ke jing ya sha. Kadu lut baro ke. Ngala kham syakri play ngala kham rang ba le se hagerta ngayo i. Baka jing bom ya sha kadai ke jing du nong. Ke jing ya sha kadai ke jing yo nong go khrao. Ngayo i kumba ndanga pej aga Bible bau play. Ukwa ye kinong elam. Baki day pan poi hagane ke kerdan lani ke nongrim ban sngot ho ye ke jing yaisha. Finyo i shibon ki brio ki bapile ba. Kin kiar na fi. Shibon ki brio ki bapila le shibon ki eke kin keren pershay fi. Kin pet na fi kin cha na fi. Kanan ke por bagi brio ki num sngot ho ege bapiong. But teng ki keren sneo. Teng ki le ka e but teng pilong frustrated fim la sha fi klumar fi mo pi yo inda ba pi pim la sha pi kum ai e fi kum mo pi kum keren persha fi kum dom pi kum mo kum bitar bat hangta finyo iba kathot ke jing embara ko na ta daw nga syam dan gibrio giba aga jing tray kam aga jing tray bo puli gi dan la jong jing kle. But teng kim snelt ho ye ke jingkit ke bekia ke bagi brio ke ba yalam kidan. But teng ki kwa ban le no ki kwa ban jano ki kwa ban pendap no ki kwa ban kan long no bagi kwa ban teng da bakam long ki klumar ki keren ki pen ki but teng ki fila da film dan jing yaisha filipin kumle klumar lang. Enrike jing yaisha kadai kanongrim. Nginla ban job shibon ki eki namar bangi yaisha. Laban ang akhlam keren khot Bible lang ni namar baka jingi kai galong
Ngapuan ra tangi gini ki nyau tuli ginong rim dengan nom syong senempalan. Ring skwa bangan pen I fi pet yo play. Adukan no bau ya syai nga ba fi. Adukan no bau ya syai ki kon Israel. Ka Bible ko ang udah ya syai Islam. Umman ba weiru unjat no de ba barok ini opois ke cingla momot. Ni pen bitar yo play ngi le ka jait pa ka jait ka cing emre play ya syai. Madai kita daw ublay ginong ilam lani wat yapiru. Ngayon gani kadai ka badan kam bahaga jing island ti haga jing shakri playru kadan kam. Kajing yan siya. Haga yeng sem lay kadan kam bahaga jing yan siya. Haga jing day pat ka song ka song man kadan kam ka jing yan siya. Kidan ki bangi hapan ngot. Ki bangi hapan ngot. Bangi hapan yan siya. Nagkita daw ka jing yan siya. Kadai ka jing long. Mensim. Kabala hajrong ba. Ngalaban ang ubriyo ubaladan ka jing yan siya. Uday ubriyo ubadan ka jing laman siyam ka hajrong. Ngam penyerengkat ia ka jing pensle bat ka jing yan siya. Ngam penyerengkat ia ki gif lani ka jing ay. Jong mensim bat ka jing yan siya. Kami rengkat bat ka jing yan siya. Kajing Yesha kalong hajrong tam. Pet ye kajing Yesha kajong Moses yugi kon Israel. Pet ye kajing Yesha kajong Mordecai. Pet ye kajing Yesha kajong Job. Pet ye kajing Yesha kajong try jing Jesus Christ. Pat ngakwa madagasngi banganong ifi. Nakanisi tisi ki Filipia bang puli. Ngayon ay ginong rim ki bas ngot nat adu kata. Ngalap na ngapuli ginong nang basaw kambun sin ngalap. Kidon ki iki ki bakraw ki bangin yo keren na ginong voice message ni. Kabanang kong ka dega jing kamen kabaar ka dega jing yaisha. Kabalay ngan puli ginong kapar. Kaonggom niya wat kuslay. Ya ka eke eru ang reha ka eke ebro daga jing duway ba ka jing karpan lembal ka jing aingo. To pen pentip ia ki jing panjang pi shoblay. Kasi ka nong rim ka balay kada ka jing duway. Kani kada ka bakraw tam. Labanong no hajrong jong ka jing yaisha kadon ka jing duway. Ka jing duway kada ka jaka kabangi keren badublay. Kajing duway kadai ka jaka. Kabahabang isyong hagajing narkat kajong troy. Kapenmi hagajing imjungi. Yagajing laman siyam kibubon. Pinumdan jing kemen lada pim duway. Pinumlaban yaisha lada pim duway. Kajing duway kadai ka jaka. Kwa pinyo bahay gani. Kajing duway kadai ka jaka. Jong ka jing jatay. Ka jing duway kam day ka batay. Ka jing duway ka day ka jaka jong ka jing jatay. Ka day ka resting place. Malay nga onggum ta. Namar ndahabapidan ka jingkit. Kabal kong wat kuslay. Iya ka eke baro. Hakiwe ki kintin ndahabangidan ki jingkit ki bakya. Ndahabangidan iya ki jingele ki balang kibashimet. Kiba mlong setiap bani share batno. Ndah bangi o iba mdan da kawaipat kalenti kabala bani rap ini. Bat ngisngot ho ba larangin it ho shikibriru kinum sngot ho. Bat katu ka jing kit ka bakya kala long ka jing wit ka jing im jonga jompi. Ni tip sha yegani gawai bala nangiyo bandrung shaga jaka duai. Ngila ban bencet lani ban bread no yagi jingkit jingi how try kani ga kraw palat aga jingi day jingi baru play ka jing duwai ka day ga jaka jong ga jing jatay haka ba malaga sngipi don ga jingkit but malaga sngipi yo ban bread how try ga jing duwai kawanra iya ka jing jatay ga jingem ka penlong iya ki priyo bakin sngot ho ia kabor habagi syong aga jing duway.
fi ke jing duai ka balak keren hang ni ha ka lunang ka ba sao Philippi ka khat ka ba nrio sung tanat bangan keren ni gini da singan penkut da gani man da sngi ka ongkum ni ngan puli biang wat khuslai ke eru pi da pi puli ba ai gani ka khat dai ka ba krawa ka jing shisha lada wapsu poli ubriu junga jing duai uong yaka eru wat khuslai la perkhat bai kita hau perkhat bai kita dadan ke eru te ka baja ka jing im chok fi kanu ka bawan jalan ni ka babi kendo wat khuslai yaka eru nga perkhat bai kita ketien yaka eru ngan juba mga yaka eru kamat yaka eru ka bangi kendo aga jing im uong kumne datang da ka jing duai uang bar ke jing kerpat lembar ke jing ai uang kom no pentip bigi jing pan jong fi show play kani ka dei ka lenti ka nongrim ka ban sustain ni ke jing laman sim na ni ka ban ri ka ban yada ka ban aibor ka ban yarap pi laman ya chikamat na shakri yo blay ba kit sa igi jing kit sa igi kamu blay do bala palat kit igi khon gi kitikin nga shakran bro bore gane ai ba pintip ba ni dan jingku slai haring dan ga jakai ga bangin nai ban bo igi jingkit chingi ba ta ga dai haga jakat wai ba dien mangi dan gi jingkit ngi tho mangi pintip ngi ai ngo so blay sukumen sim Tagadaw da pipuli gani ga shiti nga shi sutanat igani kitin bang supin tip igi jing pan jabi suplay iyang to pila pintip labyang ublay tip kumlo ban le bateng ngila pintip tamangi klem sukpan figadan ka kitin ga bible ga bang asit kiran parabor las labanong no taray la dan dagi spasin ka bang lalan detro tagaday arti motil nang manungkong khol bakhanar kabawa supol upentri kami gani ka butha uang wat kuslai ke eru hare ke ebro da jing duai ke jing ai ngot pen tip ke jing pan fi uang gum no jiti ka ar timoti kul nang ka nung kong khat bakhan arwa namar ke ni ka daw ngasha igni ki pen ban ngam sngal ran namangala itu taw bangala nge bat ngada nge skamro bolong ubala banda ban sumar man kit kli yaga ta kabangila ITO hamar kata kesni ngaju ong boro gani gi jingkren jonga ni pentip show play ni ITO play ban ngi klem shat ya pa dia play ni kit sa ala de wanga ngada ngai skemo ngos lopol bolong ubala ban kit kli yaga ta kabangila ITO hamar kata kesni balai pimle ikane ngasukun tunang ni syua bangan penkut ini ke jingkran balai pim dua ibau play unikai fi gane skap ai gane bang keren teng yo ki pang gi bahar komrul tanama bangi kit saate ha gajing em chingi kajing laman sim kam suk kajing shakri play kam long ka job pim long jingger khushi gi brio namar yala de pikit runjan kumno tarai bin long jingger khushi gi bai ubrio balong jingger khushi gi bai de balai do yala de ubrio balong jingger khushi gi bai de brio uba dan shibon gi jing ulatip tang bau tip bom de mo ubala udani ga jaka ga bajat hat ba ta kalong ban tip shop la ga jing duai ka dei kanong rim ka bajrok tam nganom krani gi rukom duai ndre ga bang kren ang ni ga dong masukran be ga jing duai bala da pi duai apdeng ju ga jing pinyo ka dei ga jaka jong ga jing jata dengan duai no agani ga ponam ta jong fi
Ini nget mau play unkur kuwe fi. Ku try hagani ku por play. As ngungu eme. Mama ai hangi ke try gani ke chingi kai. Kapa penla yangi bangin sngot ho igini ginong rem. Para bang hikai gini ginong rem mentag sngi lightly. Ke jingkemen, ke jingyai shabat ke jing tuai. Try nget ablay kalang kanong rem yaki bopon. Aku kerteng ke jong chisu ngituai. Amen, amen. Oblei unkur kuwe fi, ko blei shibon.